Da kaba kynnoh ba u Bah Prestone Tynsong, Symbud Miet Rangbah ka Jylla Meghalaya bad uba dei ruh Chairman ka Regional Committee Ri Bhoi District um tip ei ei halor ka notification ha u bnai Ïaïong 1951, u Bah Blickstar Sohtun, President ka Synjuk ki Rangbah Shnong Border Area, u la ong ba katkum katei ka notification ki don tang saw tylli ki shnong kiba shah pynhap ha ka Block 2, katba 18 tylli ki dei beit hapoh u pud u sam ka jylla, lyngba ka Raid Nongtung, Snat Raid Thadrang bad Snat Raid Tyrso. U la ong ba kitei ki saw tylli ki shnong ki dei ka Mawlan 1, ka Mawlan 2, ka Umshatri bad Paintalu. U la ong ba ki nongïalam shnong, nongïalam raid ki la suh lang ïa ka copy jong ka notification 1951 kaba pynrung ïa ka Block 2 bad Block 1 sha ka Mikir Hills, hynrei imat ka sorkar kam pule ïa ka. Ngi i ba katu ka sngi ka jingkren jong i, nga shu mutdur ba imat ba i Bah Prestone im pat tip ïa kane ka jaka. I shu kren kumta. Te dei na kata ka daw kaba i da kren, la long kumba kren beiñ kane ïa ngi. Ong ba kane ka jaka, kine ki 22 tylli ki shnong ki dei ki jaka kiba la jong ka Assam, te i da ong pyrshah kumta te. Te nga pat te nga ong ba lada ka long kumta te im pat sngewthuh, im pat peit, wat lada ngi la ai ka la tu sla imat im peit hi re. Lada peit to i la shai tu hi. Kane ka dei ka register kaba don ïa u pud u sam kumtai, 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 na tu stu, tu stu. Kane ka dei ka notification jong u snem 1951 ka long tung tu. In shin da la tip phi kata ka jaka. Tang ba imat i khlem peit ïa ka record kaba ma ngi ngi ai. Katno tylli ki shnong kiba na ka liang kine ki lai raid bad Synjuk ki Rangbah Shnong ki kam ha ka sngi ha ka Regional Committee? Ki don katno tylli ki shnong? Em, ha ka Regional Committee kaba ngi kren hi te ka don beit 22 tylli ki shnong. 22 tylli ki shnong. Namar kata kaba nga ong ïa phi ba kine ki 18 tylli ki shnong te ki dei beit ba na ka liang jong ngi hi ngim pat ngeit haduh mynta ba ka la pynhap, ka la ngat sha katai ka, sha Block 2 katkum katu ka notification jong u snem 1951. Te ka mut ki don pat ki shnong, saw tylli ki shnong kiba la hap hatai hapoh Block 2 te. Ngi shim kumta. Kumba phi shim ba ki don tang saw tylli kiba la hap hapoh Block 2, ha. 18 kim dei. Kim dei hapoh Block 2. Te phi lah ban shai kata ki saw tylli ki shnong kiba phi kam ba ki hap sha shapoh District Area? Saw tylli ki shnong kiba hap sha hapoh Block 2. Te kaba mut ka dei kawei ka shnong Mawlan, kawei ka Paintalu. Mawlan. Paintalu. Paintalu. Bad ka Umshatri. Bad ka don kane kawei ka Mawlan 2. Kita. Kine ki 18 tylli ki shnong te ki dei beit ba na ka liang jong ngi hi ngim pat ngeit haduh mynta ba ka la pynhap, ka la ngat sha katai ka, sha Block 2 katkum katu ka notification jong u snem 1951. Te ka mut ki don pat ki shnong, saw tylli ki shnong kiba la hap hatai hapoh Block 2 te. Ngi shim kumta. Kumba phi shim ba ki don tang saw tylli kiba la hap hapoh Block 2, ha. 18 kim dei. Kim dei hapoh Block 2. Te phi lah ban shai kata ki saw tylli ki shnong kiba phi kam ba ki hap sha shapoh District Area? Saw tylli ki shnong kiba hap sha hapoh Block 2. Te kaba mut ka dei kawei ka shnong Mawlan, kawei ka Paintalu. Mawlan. Paintalu. Paintalu. Bad ka Umshatri. Bad ka don kane kawei ka Mawlan 2. Kita. Ngi la dep submit lut baroh. Ngi la dep submit lut sha ka Regional Committee, ngi la advance, ngi la dep wan ai hangne hapoh Council. Bad ngi la dep ai ruh sha ka sorkar, bad ngi la shon dur ruh ïa kitu ki mawbynna, ki mawniam, baroh khoit kitu ngi la dep phah lut. Te lada haduh katta ruh kam treikam ïa ngi te ngin ong pat sa kumno. Ngim nang shuh ban batai. Sa ban shu ïarah da kawei. Te ban ong da ka buit ngim don shuh. Ha ka por kaba ngi wan ban ïakynduh ïa i Deputy Chief Minister, kaba ar ngi wan ïakynduh ïa u Chief Minister, u dei u khlieh duh jong ka state. Hato i la pynbna ba tang hapoh 45 sngi paidbah jong ngi u la ïarah kti lut baroh shatai. Te ka mut da leit man ka shnong ruh ki la kmen, ki la ai khublei lut ïa ngi ki rangbah shnong namar ki la trei shitom ka la wan, ka la kan urlong ki ong. Te pynban haduh mynta pat ka jingkylli ka long ban ïa ki paidbah, dei re ba kylli ma ngi. Jingkylli jong ki paidbah ïa ngi ka la, kata ka 45 sngi tip haduh lano kan long. Te na ka liang jong ngi te ngi la sngewrem ka i wat tang ban ong lano kan jia. Phi ki kot ki sla ngi la suh lut mo, shu buh. Ngi la suh ïa katu ka, ïa kine ki, ïa ka jingthoh kaba ngi ai sha ka sorkar, uwei ngi la shu buh mo, shu buh ngi la thoh kane kawei, kaba ngi pyntip ba kine ki shnong ki don katta tylli ka jingdon jong ka population ha ki shnong ki don katta, te kaba ar pat ka sla ngi la shu hato long ba ki don ïa ki history, kine ki dei ki mawniam ki mawrukom jong ka Raid Nongtluh kumtai kumne, ngi la shon ruh ïa ka dur jong kita ki mawniam kaba don hapoh ka Raid Nongtluh. Kaba bud nangta pat ngi la shu lang bad katu ka notification jong utu u snem 1951 ngi la shu kumtu namar katkum ka jingbatai jong utu ka wan beit um ïam, um let, to um khen. Ka batai beit kumta. Ngi la shu pat ïa u pud sawdong jong ka Raid Nongtluh katkum u pud sawdong uba mynthai mynthai jong kane ka Raid Nongtluh. Ngi kdew beit ba ka ïahap thik bad kata ka notification 1951, um ïam, um khen, o, um ïam, um let, to um khen. Te bad kane ka jingthoh jong ka Raid kaba la dep register naduh u snem 1985. Ka don ka register jong ka Raid Nongtluh kaba la dep register naduh u snem 1985. Ha katu ka por ruh kata ka jingthoh ka ong kumtai, um ïam, um let, to um khen. Te ka mut ba kumno ngi ngin ngeit pat ba kine ki 18 tylli ki shnong kin hap shapoh ka Block 2. Namar ngi la shu lang ïa kita ki kot baroh, ngi la submit sha ka sorkar, sha ka District Council ruh ngi la ai. Bad ha katu ka Regional Committee ruh ngi la dep ai ïa kita ki kot ki sla baroh. Te ngi ngin don thylliej pat shano ban batai. La dep ai lut. I ba statement jingkren i Bah Prestone u sngi ba dei chairman jong ka Regional Committee, ha, ba Block 2 ba hap sha Assam. Ta kein, kata kein long kaba na ka liang jong i buh ïa ki ka sorkar kam tip kein. Ïa, ha, ha. Ta kein. Long i ba